U MLA jong ka Nongstoiñ Constituency i Bah Gabriel Wahlang ha ka 21 tarik u Ïaïong 2023 u la noh jingïarap da ki tin sop ïing sha ki lai tylli ki longïing kiba na ka shnong Ksiehkohlong, West Khasi Hills District, kiba la shah ktah ha ka jingwan lynshop u lyer ba khlaiñ bor bha haduh ba ki ïing ki sem jong ki ki la ju lut lut. Kiba la ïoh ïa katei ka jingïarap na u MLA ki long ka Shamilin Lyngkhoi, ka Mary Hun Khakliang bad ka Tlensi Darius Nongsiej. La ïoh ban aiti ïa kitei ki tin sha kitei ki longïing da u Sordar jong ka shnong i Bah Ioannis Lyngdoh, ha ryngkat ka jingïadon lang jong ki katto katne ki riew rangbah jong ka shnong Ksiehkohlong. Kum ban shu pynkynmaw ba ha ka step phyrngap jong ka 19 tarik u Ïaïong 2023 u la wan u lyer ïong uba shyrkhei ryngkat ka jingsawa kaba sngewma bha ban ïohsngew bad uba la pynher sngew lut ïa kiba bun ki briew namar ka jingsheptieng ha ryngkat bad ka leilieh kaba khlaiñ bor bha. Kumta utei u lyer u la pynjulor ïa kitei ki lai tylli ki longïing jong ki briew. Sngewkmen kaba khraw ha kane ka step ba na ka liang jong u MLA jong ka Nongstoiñ Bah Gabriel Wahlang, mar shu ïoh jingtip ïa ki longïing, kumta u marmar u la phah da kine ki tin ban ïarap ïa kine ki longïing. Wat la i por ba lyngkot ruh, wat la um lah ban wan beh da lade, hynrei la phah na ki jong ki briew ban wad ïa kino kiba shem jynjar, kiba shem lanot, khamtam ha ka constituency hi baroh kawei, ym tang ha kane ka shnong jong ngi. Ngi pynpaw da ka jingai khublei, khublei shibun na ka liang jong kine ki trai ba la shah jot ruh, ki don hangne baroh lai ngut, kumba phi la ïohi ha kine ki sngi ba la dep, mynnin ka sngi ba ka la mih jingjynjar jong ka eriong ïa ki lai tylli ki longïing. Te ngim don ei ei, nga kum u sordar shnong nga shu pynpaw tang ka jingkhublei, khublei shibun ïa u MLA.